Kini kor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Hanongpo Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Punhau number. Pra iway lai arnot sau pra sansau. Lani pra lai nyo arnyo sawar driunyo. Kandai ka jingthau yaka khana ka berthamai, haka khana jong ka jelam Meghalaya, bat kumju ri India berok kawai, bahadian ka jingete jong ki artali kiri jong ka perthai, ki bekentop yaka ri India, bat ka ri France, bandan ka jingetre lang hapdeng kini kiri, ki badan hala ki jong ki doba, ka ri India na doba Asia, bat ka France na Europe, ban pelong yaka lumpung yelek kai football, ka bala tip kum ka Indo-French football tournament, ka ban salong hari France Nongbah Paris. Ka wei ka Skul na ri Bhoi district, ka Myngken Christian Higher Secondary School, ka balawan haka kerdan baar haka jingilek kai subroto kop haka ri, ka bala syarem no haka Manipur, kan lej ban mi khmat yaka ri India, syaka tega lumpung. Menta ka sngi, kum ka jing a yaka kit bok kit ruyang, yaki Khynnah Skul ki badai ki nong ilek kai, ki bor peniai Skul kila pelong yaka jing kendu, ban pelong da ka jing duwai ka kerpang, ha pelau jong ke Skul ha Bhoi rombong hari Bhoi district ke belak long ha ka jing don lang jong kinong hikai ki Khynnah Skul u principal jong ke Skul u babu EM pengrup u pastor JS Muksiar u badi dukhat jong ke Skul managing committee u balong ha ka juga por pastor in charge ke Bhoi rombong pastorate u bala shim ya ke benta ban yalam ya ke jing duai kuman sukdo kendian balak pelong ya ka ni ke jing te lok ha pedeng kini ki artli kiri kalong ban kentiu ya ka jing kai football badru ban yarap kerpang ya keri India dah kebas sedang na kani kejela susu kibor penyak Skul kila pentip ru ba kinong ilek kai jong ke Myngken Christian Higher Secondary School kan mi na jela haka step jong sngiu try haka apply tri ulber ar pesan haka por men stem ka jing ilek kai kan sedang na du ka pesan tri ulber ar pesan bat man ka sngi kan peteng ka jing ilek kai bat lada ka Myngken kan la ban ilek kai bah kan yok bandrung haka final ka baan perlong haka ar pandai trik ulber ar pesan. Bakilong kisamla ki bayen ha kanongrim ke ba ngai ba shania hauble jingelam ke jongble ini ki kisamla ke ba yakan duk jinge ki ratba Iakhun ki jinge langba kading kiratur andre uble udan rangkat baki ni ngin mau ya ki kisamla kilong kisamla ki ba ka tin jongble ka tho namar baki dei kisamla ba ai di ke jingai ya ka jingjob habang idon ya to ye kermen habang idon ya kana ono ka jingale ka Iakhun la kalong impule la kalong ka jing Iakhun la shai distri ya ka banyak kam jam ya pi terbang di player ka jing angnut ka jing tram jong pi banjong dong ngin ke mau ba utau ba yarap un yarap yani undon dekat ni un ya dai yani ngin ke mau ba ka ti ka jong play kan nong rekat bani langi long kibar ritrik kibar kumno kibat abadon ublay kadon kejing kersan kadon kejing lam kadon kabor to kala ingin saya ga bor to ublay undong ka bat ki baro pang tim ke masalai di kuba la khot ena ga bor ban jing duai ini le ublay ha kejing hadirin bagilah long kup runners up lene ka ba tim ka ba ar haka subrotokop menjam senang ngisu kemen bahadin kat tu gani benai ngio iko kubor bagi day ban Leit France menileka haka second edition jong ke Indo-French football tournament ngai mu yo play bola kerku la don rekat ban ni kini ke baro kanam la ban long klem ke jing kerku gedap ke jing don kat ke jong play
Hilong ki Khynnah Skul ki ba Nongbah bat puli hag ne Skul no kanung iso sorong bat tip bat ne Skul ka menengkong na jela ban yo le nikmat ki ri India bro koi ban poi sa kategori ban shimenta kalong ka jinggur khu ka bakraw ini kani ka na yun simru ye phi ki sports person ki badan la ki jong ki jing Tibet haka sap ko boleh ai phi ko phin tre sitam ndan ko wai pat kala ka bala pat kentiu yang ni na ko wai ka kerdan sa ko wai pat begin nang job na ko wai ka por sa ko wai pat begin nang kiu na ko wai ka kerdan sa ko wai pat la kalong haka jing pule de la kalong haka jing la kai lem ka jing tre sitam nginam la ban yo ikni ki ai paro that we are to represent the country that is India to the second edition of the Indo-French football tournament, which is under 18 boys. So our boys, they will play against few teams in France, and the tournament will be started. Opening ceremony on the 25th. The final will be played on the 29th of March. So the team will leave Shillong on Sunday morning, early morning, and will reach Delhi. And after we reach Delhi, we'll halt for some time, and then our flight to France will be on the 24th early morning. So at the very moment, on behalf of the institution, we thanks first to our Almighty God for giving this chance and all who is always with us, who bless us, who guide us, and who lead us as the institution to achieve this prestigious achievement that as the institution we get a chance to take part in this prestigious tournament in the foreign countries, that is in Europe, in France. So as the institution, we cannot go empty-handed without give thanks to God and pray for His presence, for His guidance, for His accompanyship to each and every one of us, right when we start from Shillong and also till we reach Paris in France.